Kublai P Baro at Ngapediang Snowpai Pisa Kanika YouTube channel Jonga Aloysius Papang. Singaw tenat bantep baka ni kandai ka sen ka banangkong ha ka history jong ka jala Assam baka special court jong ka Guwahati ha ka arpholai trik unai tung arhajar arphosau kalapan mi ya ko hukum ban rai penrem da ka baset patok hado lai pho an ngut ki briu ki ba ledon kti ban dawa shim bat siu pisa ha ka jingidai bat ka jing pen pas ya ki arpo khandai ngut ki bala sha thungkam kum ki agriculture development officer ha po ka tenat agriculture jong ka sarkar Assam bakan thupro ya uwei u chairman but anmut ki khot Barim jong Assam Public Service Commission ka yeng bishar bakarpang lani ka special court jong ka Guwahati ka larai ban set patok hado khat south nam kanthi ya u Rakesh Kumar Paul ubadai u chairman Barim jong ka Assam Public Service Commission harangkat ka jing syadan kuna basongdor hado arlak tengka nakakam dawa Pisa jong u ha ka bayadai bat ke interview bala pelong da ka commission na ka benta ka post agriculture development officer la ong ba uni u Rakesh Kumar Paul ula depro ban shong patok hado sansnem shiteng menshwa bat udang shio bel ha ubnai leber jong ka snem arhajar arpholai uni u chairman Barim jong ka Assam Public Service Commission ula sha pangat hado south liki kendon an ha ka jinge dei bat ka kam bam Pisa bat thungkam lengba ka Assam Public Service Commission Nalor u chairman Barim ka special court kla rairo ban set patok hado shipos nam kanthi yaki anmut ki wei pat ki de khot leni ki member Barim jong Assam Public Service Commission bakantup ya ubasanta Kumar Dole bat usamedur Rahman harangkat bat ka jingsha dan kuna ka basong dor hado arlak tengka marwai nalor kini ki langot ki badai ki member leni ki de khot Barim jong Assam Public Service Commission ka yeng bishar special court kala rai ban penshitomro say ki wei pat ki arpho khandai ngut ki badai ki candidate ki bayadon kti ha ka ban penbam Pisa ha ka pod ba ki khon ya ki interview na ka banta ka post agriculture development officer balapalong da ka Assam Public Service Commission bat ki la sha pen pas ro da ka basule to ne tampa ya ki marks ba ki yo ha ki interview hadin ba ki la de pan siu Pisa da ki pholak tangka sha ki de khot ka APSC bat ki bala sha thung kam ro menta kum ki shakri jong ka sarkar Assam hakni ka jo ka kradan but yakini baro arpho khandai ngon ka special court kala rai ban set patok hado south nam kanthi harangkat ban ka jing sha dan kuna ka basongdor shipho hajar tangka marwai lo ong bakani ka kam bam sap jong u chairman bat ki anut ki khot Barim jong ka APSC bat ki wei pan kala sedang ban pau perthai hadin bu wei na ki candidate ubayakon ya ka interview u the file daka case persya ya chairman Barim ka APSC umbalada dawa Pisa no u hado khatsan lak tangka knang man penpasi u ha ke interview thungkam kum u ADO ha ka result ka bala penmi dak Assam Public Service Commission nak banta ka nika post ADO ha usnam arhajar khan reu bad ya ka case la file pat usnam arhajar khan nyau hadin baka commission kala dep pan penalot ya result interview nak banta ka post let's say la ban ong bakum kini ka rai jong ka yeng Pisa din special court ban pen shitom ya baro ki badan kti hakikam bam sap ha ka bayadei bat ka thungkam thungjam hapo kitnat trekam ka sarkar khamtam ha ki interview thungkam bala palong da kino ki state public service commission ni kino ki board thungkam ka sarkar kan long let's say kum ka jing snang nang ni shakmat ka ban pen prakhat arsen ya ki wei pat ki badan ha ka board bat ya ki to ki ba pas jubor ilade haki interview dakaba shupan bam Pisa kum kani ka kubor kala banwan ra ro ya ka jingkermen bat ka panyo mensim ya ki babon ki wei pat ki nong wat kam khamtam ya ki to ki khon samla ki balanang lastat ki bawan na ki long yeng long sem ki badok ki badai hok ban sha thungkam kat kum ka jingla jongki haki interview bat ki bamdan Pisa ban siu shaki bor panyan Kumban shupen kan mau bakat nak trekam directorate jong ka vigilance but anti corruption jong ka sarkar Assam nakapor siya kapor kala yoro ban kem ya shibon ngut ki brew ladi ki shakti sarkar ki patre ha kitna trekam baper jong ka sarkar Assam hadin balalap baki shim Pisa mark ti pelen na ki babon ki patba nakabanta banyarap yaki ha ki babon ki kam baki don kam yakajingyaram
tip hak jala mikhalia jongi pat lano kandon kum kani katnat tekam kaban pej bat khmi yaki kam bam sap akitnat tekam baper jong ka sarkar mikhalia bat ban pensitom ro ya kinong le kam baman kat kum ki kandon jong ka an Paralok play shibon ya kapor jong Pisa ba watlet ban like share comments pat kum joro ban subscribe ya kadik YouTube channel jonga na kamenta kiwei pat ki video